ha ka jingwan phaying samla Lionel Daryl Remmei ubadei urang up goal jong ka kanhun India kabala lek ban yakhon ha ka lempung SAFF Under 19 Championship kabala long hari Nepal kum kadak ka jing ai burom yaw ni samla na kaliang ka Ribhoy District Sports Association ne ka RBDSA hapo ka jing ilam uba RB Shadap kum president RBDSA ha ka jingdon lang kidkhon menta ka sngi ka lai tarik risau kala pediang sungo bahabat penkup burom yaw ni samla haplau jong ka office RBDSA kum ban shu yathu usamla Lionel Daryl Remmei ubadei na kasnong umroy Ribhoy District ubadei ru urang up goal jong ka kanhun India kabala lek ban yakhon ha ka lempung SAFF Under 19 Championship kabala long ha ka ri Nepal ha ka ne ka jing yakhon ka India kala long ka la do ha ka ba kala la ban penlim no ya ka Pakistan dalai gol lanon Bat usamla Lionel Daryl Remmei ulai yo ban ra ya ka nam best goalkeeper lane urang up goal ubakan sai tam jong ka ne ka lempung awe akaba uwe na gisamla jong ka dong ba juga jongi u Lionel Daryl Remmei ma ubalawan ra ya ka nam ya ka burong ubalayo banyasim banta akan ya ka South Asian Football Federation kabaki India ka lai banyasim banta bat ha ka juga poru ke India ka job bandai tang ba ka job unge usamla na ka dong jongi ulayo ru ya ka nam ku best goalie ha ka ne ka jila kai ka ba ha ka percaya ha bang mata mergane ka long ka burom yang ka Ribhoy kamtam kum ka Ribhoy District Sport Association ngidan ha ka step ban piang burom yu piang subhayu ya gi bahayi stem ju kamtam ya pa ya ka kwi ba ya gi bahayi baro gidan lang hange bakane ka ying ulew samla ulawan ra ya ka burom ya ka dong ba ik ke jongi bat ndei tang mo ngidang kmilanti bagi wei ki samla ro hagino ki feel jong ka sport ni kmilanti bakin ya bud ya ka sa jongu bakin wanra ya ka burom nimla wan ai sibun ke jing toy na ban ta jong hindrek nin ai tang ka jing ka ku ka bangit ngait scam ba mauru habolayo ya ka nam bakat ka ni dei ban sorong Umpiang ya kan ke buram dah kejing surit, ulai ulong lambat u, ha kejing persiang jemu nang ne syakmat, banang ya sim menta, mende ban kutang hang ni, ulah ban long ba ulang la ban sim sagi, wei bedegin level ke bakam sajarong, ban long ulong ilakai ubah pau nam ha ka percaya. Ya kan step ngidon ban lang hang ni ku official jong ke RBDSA, baru ngimla bandan, hindekat bangidon ngilai ap hang ni, namar bangi sungi buram, na ke benta jongu. Yang ni ngidon ubal paru iba MDSM ubulong utukhat jong ka RBDSA kanong isusarong ba uwei nagi dukhat jong ka RBDSA udon ki khun ban pendan burom ya ka dong ka jong ke kane long ka burom omtang ya ka yingesem ya usimet de pila pendan burom ya ka Ribhoy pro ublay unang karku unang yalam ya pi nang ne ha ka ji persiang jong pi ban yale ban kenjo ya ki bahasa jong ublay sibo